Blei pibaro si senbiang kat no kapedap I mynsiem jang ada jingkemen habang yo bani pule lang ye kten ke jong Blei hato pikmen ne hato pikwa ban forward no ban kut kloi kumno jisnyo jong pi Henry lada pisha pi yo Blei lada pisha pikmen haban snap ye kten ke jong Blei ngam artaten ba pir pikmen ba ban ye pule lang ban yo ye kene kalat ban peteng ban ye pule khantam ye kitap Daniel kabadam shibon ki kubor nemta ke jing penim ke jong pi bat ke jonga Henry ko hemen para jonga how Chris hakene ko por hakreteng jong Jesus Chris nga kwaban pinias yo bhai pi baro sikene ke jing pule lang jongi lada pidon hakano kono jaka la pidon hakino kino ki than ke ba pidon menta hakino kono kamra ke ba pidon lane hakino kino ki cell phone ba pipen nga pinias yo bhai pi sikene ke jing pule lang ke jongi ye kten ke jong Blei Henry kumu Daniel lada ngin yo I ka bor jong mynsiem lada u Blei pensayangi ke jing pule jongi kita Daniel kalong ke bae ba na kata ke dawi duwai ke ni kapor ba u Blei u pensai I kubor ke jongi ta hashwa bangine pule ya kitap Daniel kalong ba pra tong ini le cho Blei ngin pan bor no Blei bangin pen demi ke do nor ke jongi ya ke jingmut jing perkhat jongi bangin le cho Blei bangin pan ke bor no tong ini pedem kik kle bangin le cho Blei leng ba ke jing duwai tong ini duwai le pidan no no jaka jopi su ba khaprip ki khmat jong pi barang ini duwai lang Blei pa jungi ubah neng kan no kapendap I mynsiem jungi de jingkemen na marba meu Blei mila aingi ye ken nikalat sisen biang bangini pule lang ye kten ke jongme Henry are trying along briew bapop beduna baro nengi long briew bapop beduna Henry are trying yeng hagene ka por ban plai kten jongme obdenta bangi long ki briew ke bahok Henry de jing ia ke jongme Blei me ialade ngi bangi rungin dan mentalang hamban pla yu khobor ke jongme ngi dan mentalang ban khot ye ki khon jongme shika jing penim shika ket ke jing isnei ke jong meu Blei bar ngi duwai ba meu Blei men kren lamba jonga a trai ba men sai khot ye ki pop jonga ai ba ki pop jonga kin de balong ki mau jin thon namta khubor jong me hakane ka por phau mynsiem ba khot jong me un kren hanga ba kumju khamtam haki ba snap I khubor jong me hakane clip man ma bi ki pop jonga a trai ba sneu ne jing duwai jongi namar ngongi pan ka teng jong me Jesus Christ u balong no panim ba no ses pa jongi na dom ta do bom jikut kumjo amen lada pipule kalong ke basyo tanandai kajuk jong kabangi imenta lada ngidon nagiwei ki jakash kiwei ru ngidang yo bani pule lang bani snap lang yu khobor jong Blei haki babon ki liang kirkom ngila bani pule lang ikten jong Blei hakane kedur link bak YouTube channel Facebook lane kino kiwei ki benta Henry kamtam ni kemen ru na marbal don na pedang jong pila se pim la bani don betalang ban ngi ha ke jingpule jongi ha ki ne ki por bal adep pila ban pej biang ha ki to ki jingpule jongi ha ki ne ki por bal adep dang don ha ki ne YouTube channel jong ka YAGF ngok pa bal don na pedang jong pim pat yo ye kalat ban sngam ba pin pej biang ba pin sngap biang ha ki ne ki jingpule jongi ki ne ki por bal adep ta ki ne ko por menta par ngila poi shekel long ka ba prajong Daniel long ba prajong Daniel ladangi pule Daniel kal long ba ar Daniel kal long ba nyo ba Daniel kal long ba pra kedon ke jing ede ke bajan ba ke kren be je ke jo jing wan jong ki hima ba jing her jong ki hima bar ke jing yang pli ne ko wei umran ke yang pli ye ki wei ki hima ko bangila pule hag Daniel kal long ba hinyo kamtam ke Daniel kal nong ba nyo ba Daniel kal nong ba pra kadon ke jing dei ke ba jan ba kamtam Henry kadon ha Daniel kal nong ba pra kidon sibun ke ke bangi haban ye pule Henry ngimla ban ye pule lun Henry kamtam ha Daniel kal nong ba pra nga kwa ba phi phin ye pule ba kamtam ha jing dei ke kin arteli kimrar ke ba dei spang Langbrot Langsohmoh kabangin ye pule rum takasngi nang ta ye ke reng barit kabangin ye pule rum takasngi bad ye ke jingi tho lepa jongka 8000 lais pa snil ne 8000 lais pa snem kabangin don por ban ye pule menta Henry nga kwa ba phin ye pule lang la ne be pin phone ha gine number bangila bo rum ba phin kerpa la da pikwa ban yos nyu gine khobor ngila ban ye pule pan hakwe par kapor Henry menta kasngi ngin ye pule ye Daniel kal nong ba pra ya hajing ye day but ini arteli kimrat but ye kan ke rengka barin ya ka Daniel kal nong ba pra la tho ye ka house nem sanspa
prap sau shwa ukres lene sanspa sau pnyo shwa ukres kumta ngimla ban tip ye ka por ka ba tikna ban ri langi pe je history kala bande hakini por sanspa prap sau lene sanspa sau pnyo shwa ukres kumbanga ongi pi Daniel kal nong ba nyu ber Daniel kal nong ba pra ka don ka jingide ka ba chan ba Henry haka Daniel kal nong ba pra ni yo ye ka jingja jing ka Babylon bang ka jing hi ka kum ka Daniel kal nong ba pra ka sedang ben haka Daniel kal nong ba nyu ba Daniel nong ba ar ni sedang shwa ka himayu ni pa jing sedang shwa ka hima Babylon nang ta poisa ka Medo bat Persia, nang tapos sa ka Greece, nang tapos sa ka Himarum. Day, Henry haka Daniel kalnong ba prapat kasdang ben na ka Hima Medo bat Persia, nang tapos sa ka Greece, nang kakutpat sa ka Hima Rum. Henry pila ban kalibalay para Daniel pra kamdan ka Babylon. Kuki himen para jo nga Chris ngarong ngam tipi ke jubab Henry ki scholars lene ki nong thokot ki bas ki balai pule bha ki ashibun tali ki daw ki ba ki ong balai baja ke Babylon don na pedeng jong ki ong ba kum ladangi pen haka sub school ke jongi haka ningkong quarter jong uslim arjar arpho kasla ka ba shispa khatsan ko ong ba namar haka ne ka por ka Babylon kala do no ka jing don bor jong Babylon kam don shu Henry kasdang ben nado kay jingsan char jong mido bat Persia na tagadaru le se don ki bong na tagadaw la dangi peja ka ne jingi thopau hakine Daniel kalnong bapra ka kren be ya ka portion char jong Belshazzar unong sin char jong hima mido bat Persia la banong Henry don pat ki baong let's say ka ne ka kren be na marba ka jingpule iaka jaka kentang tam ngam tip ko kemen perai ngam tip let's say den day na ki way na ki down Henry ko way ka bangat tip ka long ba ye ka ek baktin jong Blei ka hikai Henry menta ka sngi ka ek ba nga tip nga ni tho shay pi khamtam habi day bat kini artli kimrat kumanga ong pi mene yaw marat ban nungkong bat baar Henry bantip yu ta umrat ban nungkong deu umrat baar deu tong ini pule lang ye kten ki jong Blei le pidan ni ka Bible jong pi siu bha ban sim lang ye ka Bible ki jong pi bun sen menta ko ke men para jonga ka basiu si galong bangi po ye kten jong Blei shakendong ho ni siu tanat ban page ki Bible ki phone le ne Henry ka badan kam hi kalong ba ye kten jong Blei bun ki briew ki do ye ka jing im ki jong ki tang ban pinyo ye ka Bible lam ta jong pi bat jonga tong ini phaish ka Bible bar ngi ni pule ha Daniel kalong ba prag de khot ka ba ar bat lai Daniel kalong ba prag de khot ka ba ar bat lai ka ongum ni on de kumtang ala khmit ye la ki khmat bat ngale yo te hakmi ayeng ashwa ke takawa Langbrot ubadan artili ki reng bar kita ki artili ki reng kilong ba kham jorong Henry ka way par kalong kham jorong ye ka way pan bat ka ba kham jorong kami khado ngayo yaw taw Langbrot ubatur sapang setngi bat sapang sete bat sapang sete bat shem la don yo umrad bala ban yenga khmat jong lemne don bala ban pelaj nakikti jong Henry ubale kadba umon jong bad ulapen kraw ialade hangning yo ye unne ka ba kadba Daniel yo kene jing yo thopau yo we umrad bakalong no Langbrot ndai Langbrot de jing Langbrot long ngai tanat Langbrot phi tanat Langbrot ngai tanat ngai skun ye namar ya ka ek snap jong ki mo lab nong ya ka ek ba kidon hakamet jong ki Henry ka hang ne pat ko om ba u Daniel yo ya Langbrot balong gumno ko ong ne ubdan artli ki ring Henry ka balong kampala you new Langbrot kalong ko we ka ring kalong kam jrong ko we kalong kam kon haba pios nyoi kam jrong kam kon pikan mau ke kan mau ngi pule Daniel kalong ba hinyo dan go we umrat ulong dingim but go we ka jat jong kamra shiliang ban ye ko we pan but we balay bakane ke reng kam jrong kam kon kikran you know but ka to ka singa ong ye piu neu dingim yang pli yakimido bat Persia ke history ke thogata hon nga ye thoi phikata Henry ka ba kham shai ka long ba ke ten jong Blei ka thoi ka ta amen
Pila banong shisha se hai tong ini phai lang da ka bangin pet sha Daniel kulong ba pra de khot ka ba arpo Daniel pra arpo kongum ne uta ulang brod uba melio I ubadan arteli ki reng kilong kisem ka mid bat Persia hangni ko ong ba akten jong Blei hangni ko de mangam de historian rekten jong Blei kong kini kimrat ulang brod ba meyo I ubadan arteli ki reng bajrong badlkot de ya ka mid bat Persia Henry Blei bakini ki reng away kalong kamjong ko way kamlakon kung mga ito ipito kasni ha Daniel kalong banyo new dingim ko way kajat kamra ajrong ko way pakan mapo kara asilyang Blei na marka Persia ka kam klan banya ka medo lene gemit Henry ki sensyar lang ki long ka way ki hima ba ki sensyari ka pertay berkitin jong Blei hang ne ko ong kumno mene don ki hima ki balaban banya le lang berki kitur sepang Shite but haki light liki direction but hang ladangi pet pada Daniel kal nong ka bahnyo ko ngayu une umrar dan light liki si engkrung haki hapdengki bniat ki jong but hang ne pat kong haki ni ka Daniel kal nong ba pra pat kong ba une umrat pat utur spang sengi nang peta shite bacha the kamun hangne ke kren yaki lightly ki hima ke jingpendo jaj jong ke medo bat Persia ye lightly ki ma kumangi kren ye pito kasngi ki ma yu kita nungkong de ye ke Lydia ka pendo jaj hang snemayu sanspa saupunyo nang ta ka poi pat ke Babylon ka pendo jaj house name sanspa life kandai nang ta ka pendo jaj ru ye ke Egypt ka bade house name sanspa arpsan kene ke kten ke jong Blei ko ong ba une umra la pen kraw ialade Henry pitinem hapdeng kita ke jing kraw jong mi pat so we mrad u bekam kraw shushu tong ini pule lang we tapang mrad bar u jeng pli yeke ngai skem ba shwa bangin poish kita pilas yu tho shai u new Langbrot mdei manga u new Langbrot kan ke ka bangi pule kten jong Blei ong dan arteli ki reng ko we ka balankot ko we ka bajrong but kektin jong Blei ko ong Daniel pra arpo ke new Langbrot ki ne badan arteli ki reng ki yang pli ke ya medo bat Persia Blei jerong badrit na marba ke Persia ke kam klan ban ya ka mit banang ta ya ke don ke tor sepang sabngi shete bat shete Blei kamur ka pendo jaj ya ke Lydia ya ke Babylon bat ya ka Egypt ngai ngit kem ba phila sha ya ke ni mentatong ini pet pat so ni umrat baar pat tong ini phaisha prakil nong de khot ka basan bat hadu ba pra Daniel prakil nong de khot ka basan hadu ba pra ko ongum ni barkat bangadang perkhat hakmi ulang somo ulawan na sebngi halor ka khmat ka khendeu baro badu sem kendo hakendeu badu ta ulang somo ula don ye kereng ka bapla hapedeng ki khmat jongu badu lawan hau ta ulang brod badu ula don arteli ki reng ya bagunga la yoi badu ula yeng ashwa kata kawa badu la kendrup yo u hakajing bitar ba ka bor jongu bad ngala yoi ba ula wan hajan uta ulang brod badu la bitar lep yo u badu la pen ko ya utau Langbrot bad la pengken bro arteli ki reng jong bad om sem don bor hau tau Langbrot ubayeng hakmat jong Henry la pengkelon yo khendeu bad la yo roj yo bad sem don bor benar peteliat yo tau Langbrot hakikti ke jong hang ne pat yo ayu kat bau Daniel dang yo ko jing yu thau pau kat bangidang pule yo tau we Langbrot dan arteli ki reng yo pat sau we Langsohmoh ndai Langsohmoh badan ye kuai kereng hapdeng kikmat jong u ko ong ne ubam jo haka kendeu lang la banong u her Langbrot baher Langsohmoh baher pisa yo Langbrot ne kamtam Langsohmoh u baher saya yo dai la dai sumudur don Langsohmoh u baher ki ong don sepo Kolkata trai ngangit skembaro nangingin persang ban buk ye tiket jongi ban lejpet yo tau Langsohmoh ubaher shuher mde shu yat Henry hang dikong ni Langsohmoh ubaher leju toru kendrup yau ni Langbrot bad udung la banong dekini ki reng jong bad lu yo roj bad kamud ula pendo jau ni Langbrot bad ye gabor ka jong meneng yau ni Langbrot ulong bakraw hon kam kraw shu de ni Langsohmoh ula pendo jau ni Langbrot le ni keni Langsohmoh pat kikren jeno kung mga ong yipi la Daniel galong banyo kikran yo labasau long kumno marat u bested ba bande tang udan u labasau dan bested Henry udan batki
thap niang bar ka yang pli no kumanga ong vie kne ki Daniel nong banyo ngakren ye kata kumanga pike history ye kren kita kumanga ithoi pimne Henry ka bakham syut na syu iktin jong Blei kren bau new Langbrot new Langsohmoh ke yang pli kene ke parsi jano tongine phai chikten jong Blei he Daniel ka nong ba prag de khot ka ba arpoi Daniel ka nong ba prag de khot ka ba arpoi hani kong ne badu tau Langsohmoh u barunar ulong usim ke Greece bar kata ke reng ba kraw ka ba hapdeng ki khmat jongka ke long usim ban kong jongka kong kumno kong ba utau Langsohmoh barunar ulong usim ka Greece But kita ureng habadan hakipdeng kikmat jengka ke yang pili yaus im jengka. Ke Greece hadin ke jing hab jeng Medo bat Persia hakikti jeng ke Greece dei ke way na ke nongba la ne ke hima ke bakrau ba hakato ke por kam tam hak jing senchar jeng usim Alexander ko mga pule pito ke singi ngim tip tang kanu snem ke histori ke thole se Alexander usenchar ye ke perthai kum ba tang khalai snem e Henry ko mga ong pito ke singi usim Alexander usenchar na do na Greece but had to ke ri jong pi bat jonga ke ri India upaya do ke hiri India la dengi pet ye history but pitim nem bau Alexander ulong way na usim ubastep bhag jing sanchar ke jong u baklan but ktin jong Blei hamni la da pi kan mau Daniel kalong banyo kamu Daniel kalong banyo ulabasa ke yang pling Alexander ke jingstad ke jong ye kitap niang ke jingdon tabniang jong ni labasa ke yang pli jingstad jing sanchar jong sem Alexander badang ni Daniel long bapra uni Langsohmoh uher pi kedan hajrong kemurum jo kendeu kemuru her ken ke jingstad ke jong ho kitin jong Blei kamong ke uher Henry ke udan be ke kitin jong Blei kong kumno mene ladangi tong ini pulelang kelnong ba nong ba pra de khot ka ba san komba bad shem kendo haka kendo bad shem kendo komro long hajrong psi tho ong kita ngit skembaro ngi shai kita Henry hangni kamur ka jingstad ka jing sanchar jong sem Alexander but Henry hapdeng ka jing sanchar jong sem Alexander jayu sem Alexander pitibu yap ho hakadno karta yap hakas snem ba udan dangdon lai plai snem ngadon menta lai post nem pila bermudur hakarta junga ngayap no usem Alexander hakarta junga we yang akan diet herula sensyari ke pertai lajin barok away Henry hapdeng kita hapdeng gersta ke jungu badang rid dang samlala benong uklap no Henry hedin bajingyap jungu ke hima Greece kala long klumar Henry hapdeng kita jayu ko hapdeng reng kawai ke badan hapdeng ki khmat jayu tong ye phai biang ngi de page jayu Daniel nong ba pra de khot ba pra kong baru tau Langsohmoh ula pen kraw yela de shikat de e te haba ula ken berkita jeka ke ba la mi jeka jongka ka la mi south li ki reng ba phla shaki saw le er beneng hangni ko ong ba hadin ke tau we reng badan hangni pedeng ula ken no mi pat south li ki reng ki bapla la dengi kenmau he Daniel kalnong ba nyu de khot ka ba Daniel kalnong ba nyu ni yo ike ba utola ba southern south liki kle la da pipe ni ki dur phila kenmau kamut ke yang pli ye saumut kirang ba sipai jongu Alexander hadin ke jingyap jongu ubanengkong hadin ke jingyap jongu kamut don ke jingi bam syu tho jingmut syu bless don ke jingi kni balong banga bakham kraw ban ye pi ban yo away pan hadin ketangi ka hima Greece ka panyo south lik benta ki no sanchara si bon Henry ki ba pau bha de saungut kirang ba sipai ubanekong de ukasender usanchar ye ka Greece nang ta ulaisi because usanchar ye ka Asia Minor nang ta ya u Ptolemy usanchar ye ki Egypt nang ta u Silicos pad usanchar ye ki Syria bad ye ka Babylon kini ken kita ki south li ki reng ki yang pli ye kini ki saungut ki rangba sipai jongu Alexander na le sila bonong kitu ki south li ki kle ha ke Daniel kalnong ba nyo ke yang pli ya kita ki saungut ki rangba sipai jongu
Same Alexander hadin ke jingialap ke jong ngeit skam pila syai kini kemud bah umrat ban kong dewe Langbrot udon artili ki reng ke we bakham jorong ke we bakham lungkot lene bakham rit jorong ke de ke Persia ke kam klan ya ka nit badang ta gitu kilai tili ke benta ke je ke jing pedo jaj ke jong ka ya ka Lydia Babylon bad Egypt bad kene ke baar pad Langbrot ne umrat baar pad de Langsohmoh ubadon kumno udon ka way kereng upendo jaj ye kini ke Langbrot lani upendo jaj ye ke medo bat Persia nang ta hading kata jiayu kedia tau reng ba tau way reng yang pli yau Alexander on de la kedia tau way reng mi southly ke ba yang pli ye saungut ki rang ba shipai jong Alexander ubade ukesender lysimos pletomi barue silikos but hapdeng gini pajayu kabangidon kaman pulim tang sing sikoi padenta tung ini pulilang Daniel kelong ba prag de khot ka ba khandai kong gumne tena ko we na kita la mi ko we ka reng ka barit ka balaman kraw shikade ye sipang shete bat sipang mingi bat sipang kita keri ka badon burom hang ne ke ngalakulare pito ka singi bangini pulilang ye ke ne ka reng ka barit ka badon ru ha Daniel kelong ka banyo hadin ke ne ka jing pat jong ka himagris ka mi ka hima rom Perkalas tang bersensar ya kepertai. Ki kenal ngado spotli kitu ki kejat Daniel kelong baar. Nata spotli ki reng ha Daniel kelong banyo bat apa deng kita spotli ki reng don kewei ki reng keberit. Kebekrau Balkani kereng berit kala iu ladangi pule Daniel kelong banyo dekat ke bapra ba Daniel kelong bapra dekat ke bakandai kong kong kene kelong kereng berit ba hari nang tak kendiat kala sedang bensan nang san kenal nang sedang berkrau nang tajayu kong ba Henry hadin pan Daniel kelong ba nyu arpo pra kendai kong ba hadin kene kereng berit kala long ke bakrau ba Henry anda kalong ke bakrau jayu kene kereng berit Keslang ban pinstom yiki briew kjong Blei. Nang tak kabar kapen kraw ialade barka keren ben Blei. Dekten pareng kong blasphemy. Nang ta kabal sound pan kapersang ban tau lene ban pinkela ye kapor bat ko hukum lada pipule he Daniel kelong banyo dekat kabar pesan. Henry ke ladangi pet Daniel kelong banyo bat pra kong barok kini kereng keberit kan haga sni bakhado kan sa penjot hakoi pat ke hima ladangi ongi kata ke ni kereng berit pakai yang pli iano to ladangi tip menta Langsohmoh yang pli iaka ya Langbrot yang pli iaka ke yang pli ke mido bat Persia ke Langsohmoh ke yang pli iaka Greece Henry kenika reng keberit par yang pli ngila tim dei history ngila pule Daniel long baar hadin ke himarum kala pat ki la persang ban penia dei shu kamla ban ye dei ki ma matangi i babon ki ribaro ki baklan sudahi kini ki ngila don ki tu bentak ki baspotli ki simpriachan nanta ngidon ru hapdeng sipotli ki to ki reng ki bang yo i Daniel ke belong banyo Henry na pedeng to gereng don kini kereng ke berit ken kene kereng ke berit ning kong kam dei kalong kereng ke berit bah Henry ke pen kraw ke stang ban sim ye kapor ke jong Blei habangi ong keren ben Blei dei kamut baka keren ben yo Blei Henry ken pareng kong blasphemy kamut besim ye ke jaka ke jong Blei sim ye jaka jong Blei ki kumbang yo i ba dei tong Blei ken bala lada pikin mau siom hama lada pikin mau hau jisu hakapor ba map yiki pop jong ki briew por udon hakani slap perthei ki ne ki farsi bar ki sedusi gong ba ne blasphemy laktin parengkong ne kren ben Blei bala ba map yiki pop ne mar gong tong Blei bala ban map yiki pop ko ke men para jonga Chris ngeit skam pilas nyo to mentaka ne ka reng ga barin kayeng pli ya ke jing sensar niam ken mano kita jing sensar niam kabala ban map ya ki pop jong ki wei ki ba shim ya ke chaka ke jong Blei ha jing sha mdei mangau pastor bala ban map ya ki pop jong PM pimdon kam ban wan pla ya ki pop jong pi hangau pastor pimdon kam ban wan pla ya ki pop jong pi hayeng mane let's say Henry pilaban plai ki pop jong pi tang how Blei ken tang o Jesus Christ belong nong penim ban nong siu spa jong pi bajunga o belong nong orang balang do jong pi bajunga balakren haki sitiu Paul chikinong Hebrew
Henry kong ba new reng bari le neki nong senshar niam labanong ki ong baki laban mam ki kamil de baki laban mam yaki pop jong ki wei baki laban pla yaki pop jong ki hakine ginong senshar niam bande tangta ki shimru yakateng jong pa mo father kishimi kerteng jong pa ngam laban long ukpa jong perthei barok wei di don tang wei ukpa uta ulong ukpa jungi uba habneng ukpa jungi uba habneng om hakendeu Henry kene ginong sensar niam ki persang ban pendon ki ong Blei la ai ki kita ka bor bad onda kila don bad metamen suang yi kita ginong sensar niam la ne ya ka la ban kan wi sha ya ka people room ka kalong ka barit pa Henry metangi ba ka stelo perthekal sensar bad ka map ye ki pop jong ki wei mde tang kata Henry kala persang ru kala lehiru ban penkela ye kapor ban ye ko hukum ke jong Blei ban mano la dangi pe ye history mensua kapor jong jisu ki lejing seng kumba ju le jisu lejing seng hagasni sabaton le ne hagasni Saturday na tau apostol Paul ke custom ke jong kumba ju le lejing seng hagasni sabaton kombud haka Bible hi barok away ki lejing seng hakasngi kesebaton but hado ka beneng ka batmai Isaiah ndriu kol nong dekot ka bar po kong ba hak beneng ka batmai ka do baro kan wan kan sikri nga hakasngi sebaton ong utrai ong manga kamud ba ngila tikna bangin syong sngi hakasngi sebaton wada beneng ru Henry ka ne ka reng ka barit ka penkela nakasngi ka ba hnyo sekasngi ka ba nengkong ban syong sngi le ban sikri yo Blei ban meta ke perthai barok ko we la banong kila syong sngi hakasngi kaba nengkong jong katayo Henry kubor ka babha kalong pigi ba yo snyo hakane ka por ngabadan hakane ka por ngidang tip baka sabaton kadang don ka hukum ke jong Blei kadang yeng kane ki him ka reng berit ka persang ban pendo jaj Henry la da pipi yeng scam la da nga yeng scam ngide ban long kisaki namta kene kereng barit kamla ban sensar ban ye ki hima ki jong Blei ko ki men para jong ha Chris ban dei tang kata kong ba kene kereng barit ka pen stomru ye ki briew jong Blei ye kene kalong bangasyo si ladangi pej ha ka jing ni tholpa jong arjar lai spa sngi le ni arjar lai spa snem yi ba kene kereng barit kala pen stom ye ki briew ki hajar mut ki briew ki doe ki jing im ki jong ki ka pen stom ye ki tanah kedau ka force ne ka penbor ki bakin ngeit ki jing hikai tenrai niam jongka le ki persang benwat ki jing sha ki teng jong Blei don way nong thokon u bakerteng Dr. J Dowley haka history of Romanism hak slag ba sanspa saupu ways but sanspa saupu ar uang ba hak system ka ne kereng berit le ne ke nong sensar niam lenek Rome kapin sitom hado saupo hajarmut breu kisnem saupo hajarmut breu kisnem pila ban mudur empat judan na history ba kinong ilam niam kila ban sim hado kata kabor Henry ko men para junga Chris ko kubor ka babha ka long ba la bengi pej Daniel ko long ba ar wala pideng ba kineki nek reng ber le neki hima hapdeng ko way ber ko way persang ban sensar hakane ke hima lene hakane ka perthai la bengi pe Daniel kal nong ba nyo ba hapdeng ki hima jing telun na ko we ki hima kan so one unong panim jong pi bat jonga baru sa pendo jaj ye kane ka perthai bat kan don ko we ki hima si junom bangina ta ke de ke hima ke jong Jesus Christ ban one yeng hakane ka perthai baro sirtala ni ke hima hak Daniel kal nong ba nyo ko ga hima ka badesha bom jikun omtang sistem omtang arsnem omtang deki post nem Henry shaki bom jikun hato pikwa benar don hakano ke benta hato pikwa bendon hakata benta ke hima ke badon tang sport lene hato pikwa bendon hakata ke hima ke badai shaki bom jikun nga ngajit warah jing telot breu jonga nga kwa bendon hakata ke hima ke badai shaki bom jikun kini de kilai telik benta nga kwa bani kren hakane kapor ngatip baka lesi kampat saya pi Henry ko bangongi pi la de pidon kino jingkili siobha phone hakito gi number ka bangila ai pi ban ngila ban pensai pi ngila ban ikendo lang markmat ngila ban pensai shu pi ye ka ne ke jingpule jung ye ka ne ka por Henry shop ban ko tong ni riwayat se ke bangi pule spang ke Daniel ko long ba pra ban
ngia pule spang arteli merat benengkong de Langbrot Ukraine spang ka ka Daniel nong ba Prague ba arpo ko ong ka de ka mido bat Persia ka don arteli ki reng ka wei ka ba jrong ka wei ka ba lengkon ka kren ka yang pli ba ka Persia ka kham khlain ban ya ka mido bat ka tor spang laiteli semngi shete bat shete ka kren spang ka jingpedo jat ka jong ka Greece ya ka Lydia Babylon bat Egypt nang tangi pet pat kat badang ka do ka wan pat skwe merat bade langsung mau udung kendrum upendo jaje ke ni ka wei kamrat ka bayang pli ya ka ladangi pule Daniel pra pwe ke ni par ka yang pli ya ka Greece ha jing sencha udon ni wei ka reng pedeng ka bayang pli ya Alexander Henry Hedin neus im u kediano ni ka reng kediano nang ta mi south li ki reng ka bayang pli pan ya saungut ki rangba shipai jong Alexander hadin kijingyap jung ubakren bade Alexander Lysimachus bad Ptolemy baru Silikos nangta hadin ke ne pat mi pada pleng ke ne mi pat ke wei ke reng ke barit ke bayang pili pan ngin kren be direct de iaka ke wei ne ke nong sanchar niam labanong de ke Rome ke ba persang ban map ye ke pop jung ke wei ba shime jaka jong Blei ke bala ban plai ke pop jong ki hakinong ilam niam nanti nantal ki persang ban penkela ye ke hukum nangta na pedeng par kene ke poi pat sekoi ke reng ke berin ke bayang pli ke ki ya ki nong yelam niam la banong ki nong yelam niam ki ba persang ban map ye ki pop jong ki wei ki nong yelam niam ki ba persang ba kila ban kila ki briew kila ban plai ki pop ki jong ki haki ki ba persang ban penkela ye ke sngi jong ke jingshong thait ke jong Blei na ke sabaton sekoi pat ke sngi ngeit kemba ko hemen para junga kene ke jingpule jungi haka ne ka janmet ka long ka basai nga duwai ba ka long ka basai pi haka por ka lengkot bangini pule Henry to ai bo Blei kur khui pi ba ladangam la ban pensai pan ka bor no mynsiem jong Blei mynsiem jong Blei ken un yelam pi seka jing sha baro to ai bo Blei un kur khui ngi nam ta ko burom ka jong